ka jingruai pensit mensim ngepet nakalnong kaba laipo pra kani ka jingruai ka kran yangi syapang kanyam I yublei I yubriu shikata syong chiliu kanyam I yublei I yubriu kan penduk ke jingsniu kanyam I yublei I yubriu hajing bha ngin nang kiu tungin I yublei I yubriu bacing suk kan jeliu ngin nang pu kum sentiu ngishim mentalang dak bayruai shit mensim nagad lenong jiruai kabalai pu prah Nhằm yêu lấy yêu priu chỉ cả ta trong liu cả tôi cả sao bạc vô
Hagani ka Jingiaseng pynhap pyrda. Ya ka anniversary ka Unitarian Union North East India. Kaba shispa life hulai. Ngapdiang subha yapi baru kinong esim benta. Yapi baru ki para bengeng ki besim benta lang. Nalagi jong ki yeng ki sem ki jong pi. Ngapdiang subha ru kumcu yapi ki parlok ki bayo kalan ban pej yagane ka online service. Kumbong ka kentian habadon ka jing sedang ka judon ru ka jingkot. Ngilayo ban ple penon burom ya ka anniversary ka bahispa live hulai naduk ka khalai terik naduk ka arflai terik chong munai agas ban menta ka sengi hagane ka arfo terik chong ne bunai September ngenyo ban pynhap pyrda no ya kacing pendan buram ya kas lengku usnyam kabahispa live hulai jongka sanglang kajungi katkum gine ki program nong penyan rangba a Starbucks sawian dei manga inong yalam ya Jingiaseng ikong amon palai belim pada inong aya Jingiaslok ikong Lisa Bella Shulai nginyo ru Jinruai Kerpang nai propelan pasa lembat i para chung i nginyo ru Jingkren ai khublai bat penbena baga jingle kemen anniversary kabahispa live hulai lapen kutno na ir Reverend Nangroy Suting General Secretary ka UNEI nginyo ya ka Jingruai Jingkerku bat pelip ya ka syarak daunong penyai bat hadin kata on penhiarno ya ka lama ban penkut ya ka anniversary kabashispa live hulai dai rangba lor mangkara Bashai Rani Assistant Minister ka UNEI but ya ka surjirwai but cingtem on yalam lagi samla na kabalang juai tu ngin pen kentang ya kan ka por da ka banginya yang lang ban kan tha ding ya kene ka chales ngapen me ya kene ka khuriding nakabenta ka menor bakrau bat badan buram kabangilayo pateng naki longshua ki manshua ki jongi ban nakabenta ka jingkmen bat ka jinglan amen sim bandon hakamenta ban amar ka jingkhot bakentang belapen long yangi ki bandon ka mensim ka jingket kle haga jingem bat banang yai jam syaka lashai daga jingkemen daga jing sngongu baklamwai
nginya pendam hak jing duai jar halaki mensim. Amen. Nga kerpan ya ginong simmenta. Bakin sobhaban sim ya lagi jong ki benta gi jongki. Ngin beteng ya kani ka Jingiaseng jongi ha kani ka por da ka ba ngin ya pai sha ka jingpule lamprang ka balai pho ar ka jingpule lamprang ka balai pho ar slana try lai spa nyo pu pra lai spa nyo pu kandai but lai spa pra pho ka jing it what kit ram nanu ru Henry tang yakaban ye paralog namar uta uba yala upara marjan ula pendep yala ka hukum ka jing kalong ka umpo liu tenrai jong ka bor bakar soy nakahi namar kata lada long kat balong ru bat scam ya ka jing Laki beriu kin pen pedang ya ka do nuot jong pi. Wat ai bakin la ban pen sngau ingkong ne pen ya ka. Ngi kring da ka jing jem nuot ngi job da ka bamap. Tu yale ban besut ha kata ka jing bakraw bakin jabneng kabalong ka jing jem nuot Kajing yaisha, kabam wat kput keliang. Kabajob, ya kabasnil, da kababha. Bat kabakerku, wat yakitu kibam don dawa bat kibahara. Ku paralok bait, tungin ye parangi. Namar kajing kalong na ublay. Bat jar ubait, Lakhaya u na ublay, bat u itu ya ublay. Kani kalong kakubor, kabangi la yosngaw, nado kabaменningkong ban ya parangi. Tu ya kibadusman ya pi, bat tukerku ya kita kibaleben ya pi, bapindup long, Kikun ukpa jongpi uba habneng. Naba upen mi ya kasngi jong u ha kibasnil bat ha kibabha bat upen hap ru ya la uslap ha kibahok bat ha kibamhok. Langa kren daki theliet kibriu bat ki angel ru habangam don ka jing ngala jalong kum kawyang runong ni kasyalamen bariw shang. Langadon kajing tebet banyato kana bat langa syempang ru ya kijing maya baro bat ya kajing tep baro bat langadon ru kajing baro kat ban pen kenria no ya kilom habangam don kajing ngam long Langa ai, laki mar jonga baro, ban besa yaki baduk. Bat langa ai ti, yala kamet ban tang. Habangam don ka jing kam pen mentoy, ru yanga. Ka jing ka yai syaslem bat ka les bun. Ka jing kam jupihun. Ka jing Kam jule hangamay nele sarong plak. Kam wat tang ban kabu lakamet. Bat kam jule klem akor. Kajing kam shad ki bitar. Nikishla. Kam mut snew. Kam kemen ha kajing bamhok. Henry kaya kemen lem ha kajing shisha. Kajing Kayay siya jem, ya ki baro. Kakloy, ban ngej,
ya ki a baro, ka kermen ya ki a baro, ka sha ya ki a baro, ka jing it kam jubijai a. Ti kumta ka yaisa ka jing kermen ka jing it bat ka jing it kini lai Henry ka ba kam kong san na kini long ka jing it tu long pi namar kata kinong buot yau blay kum ki kun ba it jong u bat tu yad ha ka jing it da ka jing sngorit bat ka jing jemnut baro da ka jing yaisha slem bat da ka ba yaisha paralok ha ka jing ya it to ya le ban ri ya ka jing ya long shitali ha ka jing sngo mensim ha ka jing ya te ka jing suk ngin ya pai pat sha ka jing roi ka ba khandai pho nyo ka jing roi ka ba khandai pho nyo ka slana try khandai pho wei khandai pho ar jing roi ka ba khandai pho nyo ka ba ong one bat ki mensim ba yai ne one bat ki mensim ba yai ne ngin roi ki sur jinget shikur ha ka mensim ngi day blay ulong tang away ko blay jinget ngi pen tamai jing it pi hangi ai ban roi ki sur jing job bakmen bat ki mensim baskem ka jing roi ka ba khandai pho nyo One bat ki men sim ba yai ne ngin roi ki surging en she ker ha ka men sim ye day lay u long time away ki bas kem ha ka jing she sha Slurban kren ya jing pa Ki ba ying ha ka liang u ble Ya mo jong u ban tre Ki ba yai ne bat ba jem no Bor ha ki la pen to Ya ki long she said a birthday gone long bne don to late ban ya to shine jing bon ki la tai don ken tin roban pen show ya jing job ki baro Gerdan pa gerdan kinan kiu Persyaya kajing sniu Si benta jing ya lela jo Kabasaan dang syo Kublay jing en yi bentemai Jing it Ban roi ki surging job back men But ki men sim basket Mentapat ngin ya pai sha ka jing puli roi response ka bakat lai ka jing puli roi response ka bakat lai slana try sau spa sau pho nyo sau spa sau phu pra sau spa sau phu kandai bat sau spa san pho ka jing puli roi response ka bakat lai ka baong ka jing im bat thamai
Kabaningkong bat kabakong san naki hukum baro kalong. Utray ubaw blay jongi, ulong uway utray. Pin ru yaw try ubaw blay jongpi, daka do'nut jongpi baro, badaka mensim jongpi baro, bat daka jingmut jongpi baro, bat daka bor jongpi baro. To isen yangi ablay ngiduwayapi bato syon syap yakini kihukum jongpi haki dono jongi Bat kabaaru kalong kani, pin yala kipara marjan, kumba yala dia. To isen yangi ablay ngiduwayapi bato syon syap yakini kihukum jongpi haki dono jongi Kulok bait, tungin ya paralok hi, naba kajing ya kalong na ublay. Ti uway baro ubait, lakha ya na ublay, bat itu ya ublay. Uta ubam itu ya ublay, naba ublay ulong ubait. Shon shab atray yakini kiksin haki dono jongi Tu yaki nongshun jongpi, tukir ku yaki batem yapi, tukir patru nakabenta ki bale sniu yapi, bat bale ben yapi, bapindup long ki kun ukpa jongpi ubahabneng. Naba upen mi yakasngi jong ha ki basniu, bat ha ki babharu, bat upen hap ru, yala uslap, ha ki bahok, bat ha ki bamhok. Shon shab atray yakini kiksin haki dono jongi Shisha, ngoong hapi, unuru, uban ompediang yakahima ublay, kumukun kena, omlet besut satya, hapo jongka. Shon shab atray yakini kiksin haki dono jongi Lada unu, ru ukwa banlong bakraw hapadeng jongpi, do unlong ushakri jongpi, bat unu ru ubakwa banlong rangba, do unlong kum umraw jongpi, baro, naba ukun ubriw, shamlawan banyo shakri, yau, Henry, baun shakri mau yakiway. Shon shab atray yakini kiksin haki dono jongi To yasumar, ko parabanget, yo kumno, kan let don, hano napi,
ka donut basniu ka jing bam ngai ha ka ba pin pai dia no na ublei ba im henrei to ya kentu pen I paralok halaka sngi kat badang khot kani ka sngi yaka ba anam pen yanu ru napi da ka jingshet shukor kapop but to what man thaj satya haki jing duwai haki jing puli but haki jing ruai badai mensim hakaba yakan pham but pen shet para bangai but hakaba wan ya bershem lang but ya mani lang haki jingiaseng but hakaba yalap yakanyam ublei haki para ben riu baro Ya Rab atrai ngis yang bangin long ki bayai him riu blay I ablei ba yakini ki kten ki bangilayo sngo but laya ong da ka shentur jongi ngen nget ru dala ka do nut baro but ya kata ka bangilanget to ibor I mensiam bangin pen paru ha ka jing im jongi ka ba halaka sngi Do I can long gum ta Amen but to I ba ka jing tip ka jing mani but ka jinget ya ublei but ba ka jinget but jing shakri ya ki para ben rio baro kan long ka kam ba kong san jongi hang ni menta but hang no ru Bante bad ban mani yapi bani kalong jing su yangi Amen mentapat nginya ong ya ka jing duai lang but ki responses ki babut ya ka Ko pa jungi ba beneng long bakoi keteng jong pi wan ki ma jong pi long kamon jong pi hang ne ngi kumba beneng ai ngi minta jing bam balasi to ma bi kang jingi belong ngi ma ble sniu ni belai ngi bi shoy pop at semar ngi bsiu ne ba jong pi long ki ma ka bor bat ka burom minta ba jinam la jinam amen amen ablei try kan rat hakani ka por bakantang ngi wan hakmat ka burom jong pi ko pa bangi demrit bangi kerpat rit na pi bapin wan ban pen pli kini ki khmat men sim ki be shet ka dum ki jongi bengin yo I kini ba ko jong pi kalong ka bakam ko dor ban ki ai jong kani kparthai sa shi sin ru ko pa to wan ma pi ban pen kren ni kini ki shentur men sim ki ba shet thlun ki jongi bengin yo penan rom tem ko jong pi hang nim ta yi ka por baro bakhuj long ma pi ublei ba khle tam uba om dan shu na lor na ni kat pi uba yai long menta hang ni bat uban yai long lanu ru klem kut shu kaboram ha ublei shu trong tam ha ka pathe jin suk briu jing seo ba tung ni dwai ai ngoi pi ablei hakani ka por no phai sngi menta ha ka ba ngilala bania lumlang kumni ha kani ka jingiseng ngi ai ngoi pi ablei na ka benta ki para bangai ki baya sngap nala ki jong ki yeng ya kani ka jingiseng ka perthei ablei kala kumni bangim long shu bania kundu ha ki yeng mani henre ka mensim jongi ablei ka shit hem ka saat bangi kwa bania bershem lang kum ki ding telau compare ko pa
ladangi hapan syong na laki yeng ban sengap yaki jingiaseng henrei ko pa ipa na pi yakabor bapin sud hangi yakam mensim kabashit hem bat kabasat try kan rad nyai ngu ipi nakabenta ki ki bapile ka jing im ka jongi ka bahala ka sngi ki jingkerku ki bangi yo I bat ki bangi mla ban yo I ki baret bat ki bakraw baro ki long satang ki jing ai jong pi suda try kan rad yarap api yangi ablei ha ka jing im ka jongi ka bahala ka sngi penlat yangi na ki jing penshoy ki jing pang ki jing shitom ki baharukom kerku ablei ya kani kanyam ka bangi e ablei bangin nang la ban yat chaprang ban kiyo shalor ban yat hakalenti ka jong ka jingyalam jong urang ba babu hajom kisor sing ba ulap tin lenti yangi ablei bangin la ban prang ban yo ka jing hikai na kani kanyam ka bangi e try kan rat yarap yalam mapi yangi ablei ha ka jing im ka jongi ka bahala ka sngi ngi pa ni ka jing don rengkat ka jong pi ko pa bat ngi try kan rat kerkui ka benta ka basa jong kani ka sngi ya ki jing ya selok ki bangin sayo ablei bakin long shisha ki ba ai bor ki ban ai men sim yangi ha ka jing im ka jongi ka bahala ka sngi ai ablei bo taw kun jri jong ka jing e jong pi unte song yangi shitali ha ka jing ya it ka jing ya ngau thu jing mut ka jing ya shania iwe hala yeng hala sem ha ka jing mani ha ki jing ya seng ha ki para bangai baro kerku ablei ya ka jing im ka jongi ka bahala ka sngi ngau ko pai ka ni ka jing duai baret jongi ni ka por map ikilat kilet ki jing le khnang ki jongi bat ya kini baro impan ha ka keteng jong pi blei ba khle tam e menta bat junam la junam ro amen ngini pai pat menta shaka jing ruai ka balai phowei ka jing ruai ka balai phowei slana try lai phowei ka ba ong jinkmen kat no long ka ba jinkmen kat no long ka ba kraw jing sngo ba bat jing suk bangi long khun ublei nong thau langi long ki baduk ko pa yarap yalam yangi ban le jingle babha ban it ban duwai ru yapi klem kut halakarta yaro penjam sawa yublei utrai babha yaro halakarta ngi ki khun ya ukpa ngin yarwai baro ki dkhot na ka jingrwai ka balai phowei Long ka ba crouching scale ba jing su bangi long kun u blay nong tao langi long ki ba du ya ro Benjam sawa you play who try papa yaro halai kerta ngiki kunya ukpa Suka batang na long kun ublay ka kapu rombat ka nam long kun ni jing ai yaro Benjam sawa you play you try papa yaro
ukpa ya Rab ya lam ya ngi ban le jing le ba ba ban it ban du wai ru ya pi lem good ala kata ya ro ben jam sawa you play who try ba ya ro halai kata ngiki kunya ukba Tungin aingu lang ya ublay nagbanta kani ka jingi manilang. Langba kani ka online service. Nga ay kublay ya unong panya kinang isim benta baro. Badro ipi ki parabangay. Bat para mensim nakabenta kani ka por. Kabalong ka jingiseng penkut. Ya ka jingroke pendan buram. Ya ka anniversary ka basispa alay paulay. Jongi Unitarian. Hangne harilom khasi jaintia bat karbi anglong. Badro ka Jingiaseng kabadai ka jingsdang jong ka jingya lenti sya usnem ubashispa lai pusaw. We are all humans until race disconnected us, religion separated us, politics divided us, and wealth classified us. Ngi baro ngi deki kon benriu, tat hadu, baka jaj benriu ko penkut ya ka jingya day jongi. Kaniam ka penya klat yangi. Kasan hima sima ka penbenta yangi, bat kaspa ka peu ka bo kerdan yangi. Sho, does the sea ever say, I'm not the ocean? And would the river ever discriminate against even a single raindrop? Does the pond ever consider the lake to be anything less than kin? And do you think the stream would ever dream of feeling inferior to the channel, or the channel ever regard the stream in any other way than magnificent in its soothing beauty? No, it is people who have decided to categorize themselves away from each other, create belief to pin themselves against each other, and construct hierarchies in pursuits of dominance. Ki contain balasat nagakot, where to begin, balatho nagaklyo wait. Kitay kilain, larangan batay langkot hakakitin kasi, kimut bakitalong baper, kimpenya per ilade na kiway pat kitalong Nado kiduriyaw ba, kiduriyaw rit, kiwarit kiwa ba, kipung kipukri, ni wat ikisembo slap barit ro, hala kijong kijinglong, kim jus ngeu, bakiway kilong kam hapo, ni kam hajrong yaki. Day tang kon benriu, uba shim yakaray man penbenta yalade na kiway pan. Uba thaw yaki kerdan baper, uba thaw yaki rukom jingay, ban job yaki way pan, kanang buun yo rot yaki way pan. Hakikantin lamprang jong kene kakot, latho ba kene kakot, kalong kababiang nakabanta baro kitu, kibala kloy banlong, kibenta bantay, yakim lang salang, kabakitan ray jong ka kilong, kajing kajing pediang kajing yaper, kahok batro kajing yarangkat kerdan. Ubriu ledatang marway, ne hakikunhun baper kumju, ha kirukom baper, kikren syapang kahok, namar bakadon kajing bomhok. Uyalap upertay kajing shisha, namar kidon shibun ki bom shisha. Ukren syapang kajing i mar keliang, namar kadon kajing bom ro kumju.
hakajuru kapor, ubriu uperta syapang kejing yarangkat kerdan, namar bakadon kejing bam yarangkat kerdan. Bat kumbalong kita ki bangan niau tang, bat ki bangimla ban jerlut hakane kapor. Ubriu ukrenro, syapang kejing yadei jong ukun benriu, setlak perthei bat ublei. Namar bakidon ki kenhun, ki bakam yeladi, batei tang maki ki balajit ki jong ublei. Ukun benriu hakidur bat ki rukom baper. Uyele syak sitom, ban penprai ki kenro, balatei na kawai ka pateng syakawai pat. Ki bala penbenta, ini ngilak ban ong, ki bala penprai hiruk pam, ya kejing ya day jungi bat ki para benriu. Kejing thok kebangadang syudep pule mentan, kalong kenuksa kabarit kebangilak ban syem, syapang kejing persyang ukun benriu, hakiri bat kijaj benriu beper, ban vanra ya kejing ya sngeu, ya rengkat, haka imlang saklang, hooj, ngimlak ban len ya kejing shisha, ba kejing persyang, bat kejing kwak jengi ban poi syata, kimpat long salonsar. Namar kementoy ladi, ne kementoy tang ya kejong ni, om kejong kiwaipat. Penban la kataru, kijing kelah kiwan, haki mensim, bat ki donut bari, jong shibun ba ki mensim briu, hasatrak perthei ki sedang ban mi pau. Dang shen keri Amerika barok kawai, ke kenyo, wat hapedeng jong kene ka klam, ka belasar ya katei keri, bat ya ke perthei hi barok kawai kumju. Lami kejing ya ki pat ba, hakatei keri, ban persya, ya kejing syak leben jong ki dok yong. Hakabala pertaslah, Black Lives Matter. Ni, kejing im jong ki dok yong ru kalong kabadon lakador. Para banget biit barok, nganget pinya kubur lang bat nga. Badai habang ikren, syapang kini ki barok, babarabor ngi syek sngau tenat, ban ong. Bangi sngau serong ban longkal ni Unitarian. Bat lekse, kidai ru kini ki penlong, ya kawai pa kawai kejing rakhe pendon buram, ya ka anniversary, ka bakerpang bat ka badondor. Kaktin jong kiriu start ko ong. Nothing can help us endure dark times better than our faith. Lani, omdan bala ban yarap yangi. Kambha hakipor jong kejing kerdu ban ya kejinget. Namar kata hakapor bakaperthei barok kawai katnam da kijing yale kalong kabadai yangi ban penpai yaki mensim bat kijing mut kijing perkat jongi sya kejinget. Ngasngeu bangi day ban ai kejing yaro ya ke program komiti jang ke Unitarian Union North East India. Kaba hakum kani kapor, ki jit ya kapang pedeng, ngi ki benriu baro, ngi longkon ublay. Ki lain balasot, na ki Jordan rai ke jinget jongi, ki badan hakakot jing rai, ke jing syai blay. Kani kapang pedeng, kalong kum ke jing pai din sya ke menor, ban sngeu tho ya ke jing krau jongka. Ban pairu sya kita ki umpok liu na kabala ringdur ya kene ke jinget ke jongi kenang ban yok jing mentoy haka menta bat kala syai kumju. Haswa bangin ya syakmat ngakwa ban keli yangi barok lang kawai ke jing keli lekse ke basuk ban keli henrei ke be ban jubab. Hato pikan mau ne ya kapor. Ba pi itho la ne pi identify la di kum ne ke Unitarian. Ngatharai nakabenta jong kito ki paramanget ki barung sya kene ka balang anda ki la khamsan. Lekse kin mau khambha ya kene ka benta. Henrei nakabenta jong hipan ki balakha ha kene ka balang. Lekse kamlong kabasuk
ban jubab ya kene ke jingkeli. Henrei hakene kopor, syak yang ngapar banget ban ya tho ya pi, syapang ke jingken mau ba malu malajonga, hakabiya day bat kene ke bentah. Ngaken mau bah kopor, bangadang syong hagi kelas rit, ngakeli ni ki bahayeng jonga, bangidon hakabalang ayu, kajubab kabangayok kalong, bangi ngidei Unitarian. Watla hakarta kabadang rit, ngampat la ban sengau tho syapang kemut ayu bandon hakabalang. Henrei kene kedai tang kecing sedang. Balai banga ong bakata kedai kecing sedang. Kadau kalong baka identity lene kecing itho yaladi kum ke Unitarian. Kalentiniam kabanganget kalong kawai nekidau kapapen per yang nakiwaipan. Ublay ubang inget, bat mani, ulong udaw ba, bantay kan ro, ya kabakumno kibriw, kipriang yanga. Ya kani kajing shisha, ngilaro ban shem, hakajing top baka Bible berim, kabalami hakisnem, kat kandai spa laipeu ha ka testament berim, ka kitab sam, kabanriw paunyo, kabaong, ka kandeu kapanmi ausok, ublay la ujong ken ublay unkur ku yangi. Henrei hapdeng jong kita baro kalong pat kabapala bahas Sunday school syam la hikai yangi baki rukom ngai nyem ki jongi ki penya per yangi nakiwai pat. Lani ba ublay ubang inget ban mani ulong uba per na uba kiwai pat ki kenhun ki ngai. Namar lada kalong kumta kamut badon bon teli kiblay. Kahikai ro yangi baka jaj ben riu na kabang ngiwan. Kaktin kathalit karukom im karong jong kasni do kakhenkur khenjaj kakambang itrei kaspa kapeu kakerdan batvat kaniam karukom kabahikai yaki kibakenja mensim ro. Kinam la de lele ban long kidau ban kenria no yangi na kata ka jeli bayar ban long ki khon jong uju ublay ya maro ya baro shimendar ka perthai wat la teng ngi ki ba phla baki ben riu baro ki long khon ublay ro ngimpat la ban poi sha ka te ka thong hangi Unitarian katkum kajing pla jong nong seng rapa ubabun hajom ki sorsing udan kajing angnot ha kaba uong ngadon kajing kermen ban penroy ya kaniam ujisu ke Unitarianism hari kasi palai ba uni urang ba Ukren ya kini kiktin kadau kalong ba ujisu ubala ibha kerukam perkat syapang ublay uhikai ba ublay umlong tang unong thau unong bu unong penlong penman ye kibangi yoi bat kibangim yoi Henrei ukubro ya kadur kum ukpa kabatheu bangi baro ngilong ki khun jong ukpa jingi ubah habneng kani kajing hikai na markata kalong shisha kadau yangi bangin perta ya kajing yoklait. Kajing yoklait na kababishar ya kiwaipat. Kajing yoklait na kababishar ya kiwaipat. Bakimlong yirangkat bat ngi. Namar kijing ya per kibabon kijongi. Kane kajing hikai ka yarap yangi. Ban kedup bat kentup. Ya baro kumki hemen bat kipara jongi. Namar bangi baro ngilong. Gikon uta ubaha kle tam ubangi kum Unitarian nginget ba omcang ba ulong ukpa Henrei kakmi lane parent hoi om baro ke perthei kayat hakane kejo kalenti kumba ngaladep penpau haki benta ba syakmat jong kejingkren kejonga penban lakah taru kum kinong bur jong kene kejinget
Kene kalong kajing shisha kabangi day ban yai lengba. Namar lakot yangi om tang jing yolait ban perta. Henrei ban yasnok tilang ro kawai ban yai wat kabadai. Lakot yangi om tang jing yolait ban perta. Henrei ban yasnok tilang ro kawai ban yai wat kabadai. Ya kene kapang ngaladei ban kren na do upanai April jong ni usnem. Haka Jingiaseng ba jong kisamla haka balang puriang. Kila mi shibun ba kijing perkat. Syapang ke ngadai ban kren haka bakum kane kapor. Lane haka bakum kane ke jingi manelang. Kabalong ro artat ke Jingiaseng penkut. Kumbalong kane ke Jingiaseng kabamenta. Hooj haki kendiat por. Hashwa ban penpep shwa yaka. Ngala persyang ban thiok kendiat kensoj. Bat ngasem bahadin bangapai biang syata. Ngasem ba watla kerukom singau thuk jonga. Ya kane kabenta kalaper. Namar jong kejing jelan jong kopor. Bat kamtam namar bakinong kren. Ki bahaswa jonga. Kilala ban yasam. Yashibun ba. Kijing syai hakabiadei. Bat kane kabenta. Namar kata, nganom shim tanya kopor, ban batai, kamut ayu, habangi kren ya kene kapang. Ngidan kamru ban bu jingkeli, ba kene kapang kede ke Hashwa bangan poi syakatei kabenta. Ngakwa ban yalam, ya kijing mut kijongi, syakawai kijing ya thuk khana lengkon. Ya kene kijing ya thuk khana, ngalayok sngeu ya ka. Daki peu snem na shwa ha Sunday school. Kabalaya thu da iwei na kirang ba jong kabalang jongi ibala klat no irang ba Roosevelt pariat. Let's say don na pedeng jong pi kibala yok sngeu syapang kene kejing ya thu khana. Bat lada kalong kumta sngeu bha ban yaisha bat nga. Kene kejing ya thu khana kalong syapang uwei usim duriau. Ubah hakopor bo udang rit bat umpat nang ban her. Man laka sngi ki kme ki kpa jeng u. Ki ai bam yu u ha kawai kesenrang mau. Harod jong keduriau. Une usim usngeu snganya ke kabaki kme ki kpa jeng u kile. Na kabenta jeng u. Bat ki para jeng u ro kumju. Ki ba imlang bat u ha kata ka krem. Handrei hadin katu kat nepor. Onda kila kamsan. Tabliang ki jongki. Uta uwei ukhon jongki. Kum ki weipat. Syem shlan lani nod. Ban pier yala ki jongki tabniang. Kumbale ki hemen bat ki para ki jong u. Na kawai ka sngi siya kawaipat. Ki kme ki kpa jong u. Kat basyong la ibut ibor. Kiale ban penslur, ban ai mensim yu. Kenang buun long lem, kumbalong ki veipat, ki para bat ki hemen ki jong u. Henrei, laki persyang kat nu ru, kim shem lepla ban penbor yu, ban le kumta. Te hakawai ka sngi, kila rai bakinam van ra jing bam syo yu. Kila rai bakinam van ra jing bam syo yu. Ha kata ka krem ke ba uri tengen. Shisngi arsngi. Udang la ban syak ya kata ka jing tengan. Ka balawan lap yu u. Damar ka jing bom yok bam syo. Ha kasngi ka balai. Kata ka jing tengan. Kala pen pisa. Bat pendo bor yu u. Kumta ulas sedang ban ki ban kesar. Ha kata ka krem. Ban wat iki syak dok ka. Ke badang sa yok lekse na ke ka ba ulabam hakisngi ke beladep henrei wat la ulap ya kita ki syak dok ka kim la ban pen kedang yu ha kata ka por ka keme jeng u ka ba shupai tho yu la lai sngi na jengai ka so thiau ya la ka kli shaduriau bat ka da pu artat ya ka wei ka dok ka na ki duriau ke her biang soj syakata ka senrang mau.
Uta ukun haba uyoi ya ke ka baka keme jung u kale ula kemen namar ba udang mut baka keme jung u kawan ai bam yu pelse kata ka keme anda kala poi hasenda kam shem la rung ha kata ka krem kasyukawe laki tab niang naru jong kata ka krem harengkat bat kata ka dok kha ka baka kem na duriau uta ukun ha kata kejing ngan kebu umla kebu kebashir kai umla apshu tat hadu baka kemi jung u kan ai hu ya kata ka dok kha ha kata ka jing ngan ukenjo ya kata ka dok kha henrei ka kemi jung u hamar kata ka por ka her kham she jangai bat hangta hi usnyau thu ba ulan no arsut shepo duriau hakata ka por klem na poi perkat uta usim ula piar laki thap nyang bat hakajaka po unsyungam syakat thwei bajeliu jong ka duriau ula la ban her bat ban kontrol artat ya kata ka jingno arsut ka jong u tang ha ki khendiat minit ula poi hasla bat habaki kejat jong u kila ngam ho sashisin ulas ngau thu ba kitab niang jong u kelas dang ban per hasla jong hasla ulap batang ki kejat jong u ki bangam kamet jong u ka per bat kalalong ka jingkemen ka bakrau yu yala de shimet bat ki para bat ki hemen harangkat ki kime ki kpa jong u ki dap daga jing siau sarong uta usim duriau ukawe ila kitab niang daga jingkemen bat hadin kata ulapet shepo duriau uyo i ya kispa teli ki dok kha ki bajingi hapa hangta hi ulapu ya kawe ka dok kha bat uher hajrong uwei umau ulapatar ban bam shngem ya ka dei hakata ka por ba utip ba ka dok kha ka ba mu uhi ukem ka kham shngem de ki bon sha banya ka ba ujubam ya ka ka bala wanra da ki kime ki kpa jong hake ba bon snem ki bala let no habanga kan mau ya ka ne ka jing ya tho khana kapan kan mau ya nga ya ka jing hikai she phang ka jing shlur bat kat no ka long ka badan kam yangi ban job ye ke jing ting ke basyat wan sno barabor ha ki jing mut jing berkat ki jongi henrei ha kane ko por let's see bangala khamsan ngasngeu bakadang don sakwei krukom kabangila ban batai ya ka jing sneng kabangiyo na kane ka jing ya tho khana bat kata ka long shephang ka jing ngai ladangan batai ye ka jing mut jing ka jing ngai larangan batai ke jingmut jang ke jinget let's say ki don bun ki benta ki bangala ban batai lani si bun ki benta ki bangila ban yatai handai hakum kene ka por ngan syukut ye ki artali ki jingong shephang ke jinget ka banengkong ke jinget long ka batam ka ba arpan to pen ite hanga ya kata ke jinget jong phi ka ba klem jingle bat manga da ka jing le ka jonga ngan pen ya ka jinget ka jonga ki balong ki yu ki kentin bala pen pau da i reverend di kriam ha ka jing kren jong ha ka jing seng anniversary ka seng samla ha ka tayo ka bala dem ya kini ki artli ki jing ong ngile yo sngew ye ki na ka wai ka por she ka wai pat henrei na ka banta jonga shimet ngampat jula ban justify lani ban theu tarajur ya ka bakumno ka jingong ngidei ne ngadei ban but bat ban le ni ka bakumno ka jingong kalong ka bakham kongsan ka dei tat hadu kani ka anniversary ka ba shispa lai phulai ka dei tat hadu kani ka anniversary ka ba shispa lai phulai habangala persyang ban thu bnya ya kani ka ngashem bangala singau thu khambha ro shephang kitei ki artli ki jingong
Kitei ki artali ki jing ong kabasuk ban sngeu tho shapang jongki kalong. Larangi pendan kam da ki artali ki kiten nong way. Belief and faith. Habang ni ong belief kamut ya ke kabangi ngai. Kum ke jingai badan tang uway ublay. Neba ublay ulong ukpa ke kami bashisha jongi. Shikentin ngila ban ong. Ba kilong kirukom jingai ki bangim la ban pen I da kikam. Kakentin faith pat kalong kabakam yar. Namar baka kentup ya ke jingai kaba ngihab banyebut rengkat bat kikam. Kalong ke jingai kabangila ban penpau syabar da kijingle kijongi. Kibakum kita kijingai kidawa nangi ban le kenang baka kabanginget kan urlong da shisha. Hang ni ken nginla ban penisrim ya kajing sneng jong keto kajing ya thuk khana bat kajinget. Hang ni ken nginla ban penisrim ya kajing sneng jong keto kajing ya thuk khana bat kajinget bangi ki ben riu baro ngilong khun ublay. Ladang isyunget klem kikam nginom per na uta usim duriau ubam kloy ban pier ya laki thap niang wala utip syai bakita kithap niang kijong u kilong kibala biang palat ban kentiu yu usyasun ne buun ngam sya kita kitway badjeliu jong kasla duriau wala uim kumbalong kiway pat henrei pitharai unlong ubakemen ubas ngeu hun yak ka ba ujab tang hakita kisau kan ro jong kata kasenrang mau de lele ru kabukum kata ka jingim kamla de lele ban a jingkemen yano ru kalong hiru kumju yangi kum kibanget tang ban syunget bangi kiban riu baro ngilong khonu blay kampat biang namar lada kalong kumta kalong kajing lera yangi tang ban syupla bangilong kibalayo jingshai ngi haban piar yalaki tabniang bad ban mad dalade ya kajing koridor jong kabakum kata kapor na kabenta kalade bad na kabenta jong kiwei kumju ngi haban piar yalaki tabniang ban mad dalade ya kajing koridor jong kabakum kata kapor na kabenta kalade bat na kabenta kiwei kumju tang kajing tip ya kijing hikai bokordor jong kaniam kampat biang pura yang ngi ban plasya keperthei bangis ngeu sarong ban long kinong but bangis ngeu sarong ban long kinong but yang jong kane kaniam lane kajing hikai niam bayar bat bakelut henrei da kijing le kijongi ngin pen ya kata kajinget kejongi. It's not necessary that you was born in a good society, but it's your duty to create one. Compare la dayangi lakha haka imlang salang kebembit bembiang. Henrei kelong pat ke kamram jongi ban thau ya kata ke imlang salang kababha kabayadei kabadei kata ke jinget ke jongi badai kata ke jinget jongi kabala ban yalam yangi syata kum kanong kren ha ke jingiaseng penkut ya ke jingrakhe pendon burom ya ke anniversary ngasngeu bakadai ke kamram jonga banjubab ru ya ke jingkeli babaleng idon kam ban bu ya kene ka phang kum ka phang pedeng jong kene ke jingrakhe pendon burom lese nginom la banjer lut yaki namar ka jing ya pher hakir kom perkhat ki jongi bat ngide ban burom yakata hanrei hagajing sneu tho jonga marwei kadau kolong bangi kum Unitarian kadau kolong bangi kum Unitarian ngem da niau kor than ya kajing sedang bat kajingkut
ngim niau kor than ye ka jing sedang bat ka jing kut Henry ka bakong san ka long ka jing ya lenti hatu ngila mo man mudur ya ka parthei ka mangilong marway klem kano ka jing ya day bat ki wei pat hatu pitharai ba phila ban set kut ya haladi ya ka jing kemen ka jong phi klem ya sam ya ka bat ki wei pat ni ba ki jing siau si kin ja no klem ka jing pentengen jong ki wei pat ka jubab ka long namar ka jing Unitarian ka long shipang ka jing im ka jing Unitarian ka long shipang ka jing im bat ka jing im ka kentup ya baro ke badan saudong jong ka bat ki ba kham kong san na kita kilong ki para benriu ha ka jing duai lang jongi ni duai kan wan ke hima jong phi ha ka khandeu kum ba habeneng ka bamut bangi khmi lenti ya kata ka hima ublei bakan wan long hang ne kumbala hikai da ujisu uba ang nut ban penlong beneng ya ka khandeu ngidro dur ya ka beneng kum kata ka ka ba shelendet hanrei ya ka ka bangila ban yoi ban long shibenta jongka hagajing play right response ka bakhatlai ka bangidang shudep response mentan ujisu ulahikai shushu shisha nga ong hapi unuru ubam la ban priang ye ka hima ublei kum ukhon khanna unam lech sut satya hapo jongka kabala shim na ke kitab jong Marcos kalanong ka bashipho ka record ka bakhatsan ka jinglong khana kalong ka basngur ka bashida ka baki baro kilong batsak kiba kitei kikenro kibangia kren kimpatla ban sokle hagi jingmut jing berkat baloi ki jongki kane ka penlong yaki ban yaki klem kano ka jing artatin ban pediang ro yaki kumba kilong nakabenta jong kito ki balong aktif ki social media ngatharai bon nangi ngiyo kadur jong ki armut ki khana uwei ubali bat uwei ubakam yong ni dom sne do ya kite ki arut ki khana lapiam yaki de ki kme ki jong ki hanrei klem kano ka jing artatin ki kenjo banya kedup uwei pat hanrei ka ba phala pat kalong kat bangidang san kata ngidang te kenro saudong jangi ka jing khot jong kane ka jing pendran buram ya ka anniversary ka ba shispa alai pholai kalong ban pensngur ya ladi kum kito ki khna ki bempat nang lene tip bakarong jong ka sni do karukom karukom perkhat kariti ka dustur ka kten ka thle ka bam ka di ka jaka na ka bangiwan lamne ublei ubangi nget bat mane kilong kidaw ban penya khlat ingi na kata ka jinglong shikur ha ka mensim ba ublei tang ublei long tang uwei kumbangi dang shudep rwai mentan ha ka jing rwai ka bakhandai phoneu namar kata ku ki parbangit be bat ki para mensim kumju aling intei ya kata ka hima ki beneng kum ki khon khana ha kane ku perthei ka baladap lapa karhai da ki jing lengba ki jing kerku jong uta ubaha khle tam gen persyang ban priang ya ki wei kum ba kilong kum ki hemmen bat ki para jongi ha ka mensim tat hadu ba kata ka jingle ka jongi kan long shibenta nangi. Great things are done by a series of small things brought together. Lane ya ki bakrau la penlong da ka jing ya lumlang jong ki berit. Ya ki bakrau la penlong len da ka jing ya lumlang jong shibun ki berit. Kau vision ne ka jing ya ipau jong babu hajam ki sourcing. Kamat lenti
ya kene ka jinget niam shispa lai phau lai snem menshua hakane ka tayo banangkong jong ka jing ya lenti jungi sha maumer uba shispa lai phau sao tongin ken mau baladangi baro ngidon ka jo ka jing thmu lene ka jing yo ipau kumu kat no ngin la banjam kat no ngin la ban yalap bat kat no ka jing bha ngin la ban le ai na markata kham tam hakiba kum kine ki por ngin ya sam ya kane ka jing shai shaki wei da kamen sim bakamen knang baka jing suk jing kemen kan shong ten rai hakaparthei ban ngin poi shakata ka thong tang ladang is ngeu thu bangi ki ben riu baro ngilong khon ublei ki men sim shepara shinrang bat kan thei kumbalarwai da Michael Jackson we are the world ngilong ka parthei tongin kan mau ban pet don ayu hakmat jongi tongin kan mau ban pet don ayu hakmat jongi bat ka ngila ban le ban vanra ya ka jingpha ngin kan mau ru ba ki la ban sedang na ki 6 by 14 inches screen ki jongi handrai da lele kim kut tang hang ni dang don shibun shelendet ki bala ban long kum kisur bathiang ki bawan kan ut ban pen kemen ye ki men sem tliau yul o dum bayong shajengai ban kan dat thiau hasau ayom kan yeng rasong kubor thiang badon buram keleng kan pur shaman kilat man kishnong tonang roy amen. Jingiaseng ya kaban shong ni khai tuan ka ong bang ya bersham lang ya kiding telau kim ben simba kriat kin chilham kin ong ki don non ma sim ki baslia ya ki lo kinang ban it ai klam da ya kwan ku ya hasnap jing mane lang perta tu wan shan jing ya se wana kitan keleng hasnap jing mane lang perta tuan shan jing ya se kunong mane blei bashisha wana kitan keleng
Ngin yalom yo senyang jingken show. Daga jingruai kalenong kabanyau kabong hari lum chongi lanang roy kanyam bakhuj ublay kaktin bakhuj bat bamantoy ya benriu kapertay ale menta tingin ya dem tang ya ngin mani ubakloy bat ngi ban longlem bat chingmap on ide kat mai nang yorwai ni kajing ruai ka banyo nginya lum yo senyang Hari lom chong ilanang roy kanyam bakut ublay kaksin bakut bat bamentoy ya ben riu ka bertay jing mani bin mani tala mani yuk sud yuk pray barokindo ha jing shisha kanyam bakut ublay na na lom shator kanyar kanyam ublay kanjop keleng kanyam kordor na good shakut bertay uway ublay kaway kaha kaway kanyam shisha iya ublay baya gilo kelengin ya perta uni ulong ublay jongi blay roki bahendai ublay giplar bat ki kasi uba utrai ki try alimenta tingin yadem tang ya ungin mani uba kloy ba ngiban long lem bajing mabun ide tongin pendam lagi cing duai. Ni ngui pi ablay ha kane kapor nok pai sngi ka babanta. Na ka banta kane kapor ka bakhuj bat ka bakancang. Ha ka bangiyo banyalum langkum ne. Lengba kane ka online service. Ha ka banyero bat pandon buram. Ya ka kerteng ka bakraw ka jong pi ablay. Ni ngui pi ko pa na ka banta kane ka jing im ka bakodor. Ka bapila ai hangi ki khon be iet ki jong pi. Rengkat bat ki jingger khu bat ki jing ai kiba pilet tetsley ha ka jing im ga jongi try bat dap da ka jing e ba ka jing isnei ngis ngeu ngu sikat de pi namar ka jing ai don rengkat bat ka jing ai senran ka jong pi ya ka jing im ga jongi ha ki sngi ki por ki bala le no shadin pi don rengkat bat ngi ha ka ni ka por bat ka klip mat ka ba menta kumta try kan rat ngai duai ka jing ai don rengkat ka jong pi bat ka jing im ga jongi ha ki sngi ki por ki ban sawan ru kum ju pa badap da kajing i ba kajing i snei kane ka por ka bamanta ngaduai kerpang i pi na ka banta ki nong ya lam ki jongi ko kun rat bi i ki balala ban penjai be penjai renti ya baro ki program ha ka bi de bat kajing rakhe ya ka lengku singkha ka niam ba khuj ka jongi ka ba chi spa lai pulai try ki ne ki e baro ki de ki ching penjai jong pi ya ka jing im ka jongi ha ka ba pila ai bor ya ka jing start ba ka jing syampang ha ki nong ya lam ki jongi ba ki liu i chngai ya ka e ka banta ka ba de ban le wat ha ka ne ka por ka ba ka perthei ka don hap deng ki jing e bat ki jing jinjar ha ka bang im la shu ban ya lum lang ha ki yeng mane ba kan tang khu jongi ban ya ro bat ban pandon burom ya ka kerteng ba khu ka jong pi henry try kan rat ki e baro ki biang lot yang ina dong shadong
de lengba ki jing pinyaj bastat ki jong pi pilai lad ingi nadu ka sngi bingi yo ban pli pendon buram ya ka jing rokhe ya ka lengku singkha ka niam ba khoj ka jongi hangne hari lom khasi jainte bat karbi anglong ngilayo yeshibun ki jing ba man sim ki jing man toy lengba ki jing seng ki ba pher tat hadu ka ne ka sngi ka ba manta ha ka bangilayo ban pynhap pyrda ya ka ne ka jing rokhe pendon buram ka jongi ai ko kon rat bi lengba jong ka ne ka Jingiaseng kan long ka jing pensyaj bor yingi ha ka bangin la ban im ye ka jing im ka ba thmai ha ka ba ki e baro ki jing mot bangin yo kin long ki bangin nang la ban pen bha bat penjanai ki ha ka ba try kan rat ngin la ban ai khamboj ka bor syaki kam jong ka balang try bat dap da ka jing ba ka jing isnei ai bi ki e baro ki jing ba man sim ki bangilayo lengba jong ka ne ka Jingiaseng kin syong ne syong dap hapo ki man sim ki jongi bat bangin la ru ban yel sam ya kata ka jing syai man sim ka bangilayo syakito ki badon kam ya ka kum jura try kan rat ka ne ka por ngaduai kerpang ipi na ka banta ki nong yalam jong giri jong ka pertai baro kum juru ki nong yalam haki jela haki district kinong yalam shnong kinong yalam niam ba pher ha ka ba baro atrai kan ran bikin yo ya ka bata ka jing start bat ka jing syampang bikin laban penyaj be ye kino ki kam ha ka ain jong ka jing e lada ki don kino ki jing bam ye ngau thu jing mot ai atrai kan ran bingin laban pen be ye ki e baro ha ka bangin ngau thu ba pilong ma pi utaw kupau ba beneng ubadon bor tam halor ki e baro Sikan tian atrai kan rat ngabu ke jing duai ke bakar pang na ke benta baro ki para mensim ki baladon benta banyele persya yu ni uknyang jing pang covid kat kendai ubawan ling shop ya ke pertai baro ke wei bat kum juru ha ke ri bat ke jela ke jongi ha ke ba pensngau bahaban ai ki kopa ya ke jing kot ke jing khia ke bapura ha ka ba kinang la shushu banyai treasure hem ban ai ke jing sumar ka ba bat ka ba paka nadu kinong tre jong ka kwat ka khia kum juru hadu kinong yalam ha ka kam hima san hima try kan rat ya baro kinong tre sarkar bat kum juru ki ba tre mon ngau ba ki ba leshim ya ka benta ka ba khia ha ka banyele persya ya uni uknyang jingpang ni ai ngui pi able try kan rat batat hadu ka ne ka khlemat ka ba menta phila pelai yang i shisha na kata ka jingpang kabala ban wan ban shop ya ka jing em ka jongi try kan rat be kan jat sha jengai yu ni uknyang jingpang bat ai boru ha ki riu start ki riu syampang ki doktor ki bala ban ai ya kita ki jing sumar ki babha ki bapaka kenang ba ki para mensim jongi kin yo ya kata ka jingkot ka jingkhia ka jing suk ka jing kmen ba ya ra ba try kan rat bangin la ban im ru ka jing im kumbang long men shwa try kan rat ngim la ban khmi lenti tang ye ki ki babha ka jing suk ka jing kmen ka jing im ka jongi henry try kan rat ya rab ru bangin la ban pediang ye ki ki jing tenju ki ban wan ha ka jing im ka jongi namara try shisha ladang yo tang ye kata ka jing suk ka jing kmen ngin long ki balendet na ka mon ba khuj ka jong pi bat ngin sakma kum ki tu ki lang brot henry ha bangi ye kendu kum ye ki ni ki jing e ngilong shisha ki ba Loi ban pai la ka khmat men sim shapi ha ka ba ngin so bat phi ko pa lengba ki jing duai ki bajar jar lengba kata ka jing kala ka jing mot ha ki bobon ki banta jong ka jing em ka jongi kum jura try kan ra ka ne ka por nga duai kerpang ipi na ka banta baro ki para bangai ki para lok ki para jor jongi ki ban salum no yu ka bau khau shale yeng satang ka to ka ne por ai try kan ra ki ye ka mariang ka ba khoj ka ba itanan ha ka bakin yo ban lum sok ban lum sai nyelau ka bau khau ban pendap ye ki thiar ki jongki namara try kan rat ki ne shisha ki de ki jingbam ki ban te ya ka jing em ka ba kan jamen baleng ba ka jingker khu ka jongpi ha baro ki liang ai try kan rat bagin long shisha ki bala ban ai ka jing sngew ngu ye pi ha ka bangin la ban te khamba bat kham janai ka jing em ka ba kan zaman sim shikan tian try kan ran nga duai pi na ka ban tau nu snyang ubang ye lom ha ka ne ka por kar khu try kan ra ya baro ki ti basbon ki balano e ka diang na ka ti ka diang ka ti ka mon khnang bo nu snyang ubang ye lom unlang shisha ubala ban pandam ya baro ki kam jong ka balang
Nama haoi try kan ran lebat la dau long ubaret han rea khmat jong pi ai bon long ku musiam ubala ban pendam ki e ki kam ki babha ki bangilatmu ban pendam na ka banta ki kam jong ka balang ha ka ni ko por ko kan rat ayu bangan dem bangan duai pi namar ki e baro ki labiang lot yang ina dong shadong henre to pediang ko pai ki ni ki jingu ki jing dem ko khun ka batalat ka jong pi ha ka ba pin sngau ba ban mam na banta shibun ki jing duna ki bang imla ban biang ha ka jing embryo batalat jongi ya ki ni baro nga pantang na pi hi ublei ba em uba shisha batang mau hi marwei na du menta ba junam la junam amen. Kublai pi ki parab ngai vi baro ngayang hagani ka por na ka senglang banai kublai ipi wei pai wei na ka benta ka jing ya shim khia ka jongi ban penlong ya ka ni ka jing le kamen anniversary ya ka jing dap ka ba shispa life snem jong ka balang ka jongi hang ni rilum khasi jain tia bat karbi anglong ka ba job bat ka ba shongkun what hapdeng shibun ba ki jing ya kindu ki jongi kajing kublai kelej sha kinong yeshim benta baro kibala yeshim kia na ka benta ban penlong ya ka jingiaseng ki jongi ka ba shongkun ba shongblai bat ka ba ai jinghun na ka benta ki para bangai ki jongi ki ba sngap ki ba yeshim benta lang na la ki jong ki ying kisem ni ai kublai kerpang na ka liang jong ka senglang ya ka balang jowai ka balong kum ka balang kmi ka jongi ka ba shim ya ka jing kit kia ban penlong ya kijing yeseng bat ban penbit penbiang ya kijing don kam ha ka bi dei bat kijing yeseng rakhi pendan buram ka jongi na ka benta kijing mentoi ka jongi ki para bungai baro ni ai khublai ru na ka benta ka balang ka jongi hamadan laban ha ka ba kala shim ya kijing kit khia rengkat kinong yalam ban penlong ya kijing yeseng pendan buram ka jongi ki bo per ha ka ba onla ban penlong ya ka jingiaseng pendan buram ka jongi na ka benta ka ni ka anniversary ka bala job bat ka bakmen ka ba shongkun bat ka ba shongblai ni ai khublai kerpang e hakum ka ni ka khap ha ka bangila penlong ya ka online service ya ka production team kibla shimkhia kibla tray shitam ban penbit penbiang bat ban wanra ya ka ni ka jingiaseng ka ba bit ka ba biang ha ka bangi baro ki para bangai ngin yo ban shim bentalang nala ki jong ki ying kisam nyai ka jing khublai ka bakir pang e ya ka program committee ka bala penbit penbiang bat ka bala organize ya ka ni ka jing rakhi pendan buram ka jongi ha ka rukam ka bi deidur ka ba onla ban yo jing mentoi da ki para bangai baro ka jing khublai ru kalong ya baro ki bala penlong ya ka ni ka anniversary ka jongi ka ba shispa life hulai ka ba job bat ka ba shongkun namar kita nagaliang chong ka senglang ngapen bena hakum ka ni ka si ya ka anniversary ka ba shispa life hulai chong ka niam mani way blai la pen kut no menta ka si tu ai bau blai un yalam bat tin lenti yangi ha ka way pat ka jingyai lenti ka jongi ka ba shispa life house nem jong ka balang amen kumnong pinyat jagani ka jingiaseng ngai khublai phi baro kinong yeshim benta nadu inong lam jaga jingiaseng ino yetu khana ka jingruai kerpang ka bingile yo inong duai inong ay ka jingkran ay khublai iban sa penhari ya kalama hadin bawai chung ka jingiaseng yapi kinong lam ya ka sur jingruai ka jingshim benta ka jongpi ka pendap ya ki plamen siam chingi iwei pi wei ngai khublai ro kum chu na kam ta jongpi ki parabnge ki beshim benta hakan ki jingiaseng nalagi jong ki yeng ki sem ki jong pi ngai khublai ro kum chu pi ki parlok ki bayo ban petlang yagane ka online service ka jongi ublei jong ka jingsok ka jingkmen
undon lem donakat bat pi ngin ya poi sia kabanta kaban penuai yang ni Jingiaseng ga jungi da ka bangi sim na kal nong ching ruai ka balai phusan kalenong ching ruai ka balai phusan ka bong khubor ching shai ka nyam ai khubor ching shai ka nyam ai blapasat daman simple hadonut ngi lagi selot kanang sei kadai ching yo pateng bakrau om ka bangi hap siudor si kata yu sembai ka yaibet barabor ya jing shai ya samlem syabaro ya sam daman sim bakmen yu prau kan yam i yu breu i yu blei shaki wi ai ching suk ching kmen haperthei kan syong tenrai ngi ruai baro kit khot jang de jing ruai ka balai pusan hadin kata ngin yo ban pelip ya ka syarak bat ka jing kerku penuai Kubor jing shai kan yam ai la persada men simple hadonun ngi lagi sheloi kanang sei kadai jing yo bateng bakrong om kabangi hao silgor shi kata yu sembai kaya bet rabor ya jing shan ya samlen shabaro ya samda men simbak men you preu kan yam hi you breu i you blei shaki way ai
ngapelip yagan ka syarak daga jingej ka jing kermen ka menor ka mentab ka lasyai ken yai long ka bor ban ketik bat kersiu ban penrem ya ki mensim jongi pangin long ki bas kem haga jing shisha ka nyam bok huan ka jong blay bom chukot ka jing kerku hag ba wai chokar ka jing seng ablay try kan ran try ba ka jing kerku ka jong pi kan her kan dap ang yang iway pa iway kan her kan dap agi parabangen hagi yeng ki sem ki jong ki kan her kan tes leru syaki para mensim yaga ba kin yo mat yaga jingker ku ju pia ble yaga jingem ga jongki batu aru ble ba kun rik ser ga jing et ga jongpi on laban te serdo langi shitli ga wei aga jing mani ga jing et ba ga jing slok i ru parangi bat kum cho yagi para benriu nadu menta ba junom la junom Oblay tolong leng bat ngi. Amen. Ka jeseng kalawai le sibu Ningkong ning siap dak dak jing songo yo blay try kan ran bangin yo ya kani kasni hakum kuni ka por ka bakodor ba nyala banyadon banyayang kumni Ahmad ni ding bopenyeng bopenher ya kalama kasni ka ba ngin penkut no ya ka jingrakhi ka jongi ya ka anniversary si seng ya kaniam mani wei belai hangni hari lum kasi bajantia kaba hauni usna menta kabala dep dap sispa life life nem te kumta kane kalama kabangila penher nadu ka arflai tarik bunai August kabalong kasngi kaba ngila play ya kaban rakhi ya ka anniversary haunu snem jong ka jingdap sispa life life snem kaniam mani bulai hangni harilum khasi jantia bat karbi anglom idap ka jisungu ibu kan rat ba hai kini kisngi borok kibalala nadok balas sedang ban penhere kani kalama ngilala ban pendap ban yo ye Jingiaseng anniversary jongi kiba fair nado kiseng kena belum ki Sunday school kiseng samla kiseng gentai bat jong ke union hiburak away bang ngidang sula ban rakhi ha kakat tarik September ye hani ka por hani ka sngi in pynhap perdano da kaba in penharno ya kani kalama kabala her kabala kawe ban penpreng ya ka khubor jong ka jingsisa khubor jong ka jingsai mensim kabedai bat ublei nong thau nong bu iki baro bat ikermen bakani kanyam ko bakhut jong ublei kanang nyai thaba kanang nyai pur bat safriang keleng bat kan ai
ya ka jingsa ya boro ibaron kam ya ka kumba kala kawe o siketa kisni sasisen pat anyo yo ble tekan rat namanta jingkor ku bakra ko jong u wat hapedeng ini kisi ki por bertai borok kawai ya ikan do ya ka juk ka jing ban ya ka jing senya bat IT boleh tekan rat ngidang la ban yo ya ke borok kat kum ka jing la bat ka jing persang ka jong ni ham du mensim bat ham du kono ka jing kermen ban ngilala ban pendep ya kai ka ba ngidai ban ngihap ban pendep mentah an penhiano ya kene kalama bat ke bolong ru ke jingkut jong ke jiraki ya kan usi ke jong Kublai ya hi baro tu nang roy